khraw katba u dang thiah pang, u pyrkhat ha la marwei bad u ong, ïano ngan jied syiem ban bah ïa ka lyngkor jong nga. Mynta nga la jan ïap, baroh arngut ki khun jong nga ki long kiba biang suda. Nga i kham biang ban long syiem u khun ba ar jong nga. Hynrei ka dei hok pat de ïa u khun nyngkong jong nga, la ong u syiem. O, tang kane kawei nga dei ban leh. Dei ban ïaleh da kaba thep bud kane ba biang eh, la ong u syiem. Ha kata hi ka miet u syiem u la khlad ïap noh naba ban jur palat ka jingpang. Khun jong u syiem ki dang don ha ka jingkhun thma. Dang step ka syiem, u syiem ka la wan sha u syiem bad ka la shem u syiem u la lah khat lypa bad ha kata hi ka sngi khun jong u syiem ki la jop thma bad wan phai da ka jingmen sha la ka hima. Da ka jingkmen kaba khraw, shiteng lynti ki la ïakynduh ïa u nonglam ktien u syiem katba ki dang ïarsah kynhoi, u ong, keino sangeh noh, ka por kam biang shuh ba phin ïaleh kmen. Balei la kylli u Ambor bad u Siwdor, ki khun u syiem. U nonglam ktien u syiem u la ïathuh ïa kaba la jia baroh shaphang u syiem. Ki khun u syiem bad baroh ki shipai ki la ïam pangnud bad jaw mat sngewsih. U Siwdor u la kren bynñiaw, u ong, ko pa, phi la ïehnoh ïa nga bad i hynmen jong nga bad ïa baroh ki khun ki jar jong phi. Katno ngi la shu kyndiah khlem ma phi, ko syiem kynrad jong nga. Ngi la mut ban wanrah khubor jingjop sha phi, ban phi la ïehnoh jyndat na ngi. Hapdeng ka jingkmen ka waitlam ka jingsngewsih ka la ïadung ïa ngi, ko syiem bakhraw bad badon nam. Tang shi khyllipmat ka sngewsih jong ka jingïap ka wan rong noh na phi. Baroh ki la ud ïam bad ki la put artat ha compound jingsiem bad ki la leh kmen, leh burom ïa ka met u syiem bad ki la tep ïa u. Sngewsih don ka jingïam briew ha ka hima u syiem bad hadien kata don ka jingjied syiem thymmai. U Ampor u la ïeng bad u ong, ka pali ban bah ïa i lyngkor u syiem ka dei ïa nga bad ban synshar ïa hima i pa syiem. U nonglam ktien u syiem u ong, u syiem u bthah kumne bad u ong, u ïeit ïa phi baroh arngut bad u hun uno uno na phi ban long u syiem na ka khet jong u. Hukum u syiem u ong, ngi dei ban jied da kaba thep put na pdeng jong phi arngut. U Ampor bad u Siwdor ki la lyngngoh ïa ka hukum u syiem bad baroh ki paidbah ruh. U Ampor shiphang u la pyneh shaphang kane, hynrei ki paidbah ki la pynsngewthuh ïa u. Hadien kata u la ïeng bad u ong shibun ki kyntien, ynda u la dep kren baroh u ong pynkut, lada ngam ïoh ban long u syiem jong phi, ngan sa mih noh na ka ïing syiem. La ïeng sa u Siwdor bad u la ai jingkren shibun bha bad baroh ki la khie kmen bad u ong, toi ka dei hok te ïa i hynmen jong nga bad i Ampor ban long syiem direct, hynrei ngi dei ban leh kumba hukum u syiem bad to leh ïa kata ka shong ha ka mon jong phi. Lada uno uno u long syiem na pdeng jong ngi arngut baroh ka biang, to ngin ïatrei lang ban pynïar ïa hima jong u syiem. Bad hadien kata ki la thep put, ynda ki la ñiew, u Ampor u la ïoh 70,002 put, u Siwdor u la ïoh 70,007 put. Slew jew mynsiem jong u Ampor bad u la duh long syiem bad u la ïam kthang. U paidbah u la shad kmen ba la ïoh syiem thymmai. U Ampor ha ka jingbitar u la pynïap hynñiew ngut ki nongkyrshan jong u Siwdor syiem bad la mih noh bad phet noh na ka ïing syiem. U Siwdor syiem haba u tip ïa kane u la sngewsih bad lyngngoh. Balei u long kumne? 60,000 tam ki la bud ïa u Ampor. Hadien lai sngi u Siwdor u la khreh ban leit khroh ïa u Ampor. Haba u Ampor u ïehnoh jngai ïa u Siwdor bad ki shipai jong u, u la phah thew siat ïa u Siwdor syiem. U la pyrta, ym dei ba nga wan hangne ban ïaleh pyrshah ïa phi, ko hynmen jong nga. Hynrei nga wan da ka jingsuk ban wan noh sha ïing, ko Ampor, ko hynmen jong nga. U Ampor u la jubab, ym donkam khie ko syiem, wat tension na bynta jong nga. Nga la sngewbiang ban sah hangne. Khie noh, khie noh ko syiem, khie noh nangne. Em, ko hynmen jong nga, ym dei kumta. Nga ïeit ïa phi bad nga donkam ïa phi. Khlem ma phi nga sngewkynjah. To wan noh seh ko hynmen jong nga. Map ïa nga lada nga don jingbakla. U Ampor sa shisien u la ong, khie noh nangne. U Siwdor u la ïam khamtam lei lei ba u Ampor u kyntait ban ïakynduh marjan. Bad u Ampor um shah ban wan ïakynduh ïa u hajan, u shu kren na jngai. U Siwdor u leit phai sha la ïing syiem da ka jingsngewsih ïam artat. Ki shipai ruh kim lah khlem da jaw ummat lang na bynta u syiem. Arngut ki nongsyntiat ki la ïohi ïa kane. Ki ong, katno utai u syiem u ïeit la u jong u hynmen, bad um patiaw ei la u jong para. U peit un sa lem ha kti jong ngi mynta, khyndiat sngi ban wan. U Em Borloi ïam bad u ong, balei ïa nga kumne, ka pat aïu sha, ko pa, lymda don ma phi ngam ym long kumne. Uwei na ki rangbah shipai u la khroh bad u ong, ko Kynrad, nga kham bha ba phin leit bad pynmap ïa u Syiem. Da ka jingbitar u Em Bor u ong, sap jar ma me. Shi ma me kynjat u. Ki nongshun ki la wan hiar thma mynmiet. 4000 ngut ki la ïap ki shipai u Em Bor, 5900 ngut ki nongshun ki la ïap ha kane ka jingïakhun thma miet. Haba ki nongshun kim sngewlah shen por ki la phet noh bad u Em Bor lem bad katto katne ngut ki leit syntiat. Bad ki la ïohi ïa ka jaka sah ki don. Hadien shi taïew u Em Bor la hiar thma ïa ki nongshun bad la jop ïa ka sait bad ki bad long ïakhih ïa ki hima jong ki. Bad u la pynïap ïa u syiem jong ka bad ki la thung syiem ïa u bad u la synshar ïa ki. U Em Bor ynda u la long syiem u kham sngewbha ïalade bad u la shong suk shipor bad u la shong kurim ïa ki khun bhabriew jong kata ka hima. U la long thik kumba la ïathuh lypa u Parrot ha u syiem. U Sudor u syiem u la tip ïa ka rukom im u Em Bor syiem. U la sngewsih bad u la sngewsynei ïa u bad u la phah khubor ba u kwah ban ïakynduh sa shisien ïa u. U Em Bor syiem u la kyntait katba u dang mih, dang mih ki sngi ki por. U Em Bor syiem u la sdang ban leh katba u mon. Ka por jong u u pynlut tang bad ki kynthei. U la tot ha ka synshar khadar. Ki paidbah ki la sdang ban isih ïa u. La ïoh ïa kawei ka jingthoh kaba ong kumne, ka kyrteng jong me kan sa jah noh, men ym im slem bad men sa ïap shen. Mem dawa shuh ban men dang im, namar ïa me la dawa kumta hi. U Em Bor syiem u la ïeng khong haba u la ïohsngew ïa kane bad u la kyrtem ïa ka bad pynthiew bad u la tim la tla bad u leit hiar sha uta u nongthoh ba la thoh ïa kane ka jingthoh. Ynda u la poi u pom ïa ka jingkhang bad u ong, mih ba khun ka ksew. Poh jait la tim ïa me baroh sngi. Kumno me nud ban thoh ïa u syiem kumto? Lada mem mih ngan thang im ïa me mynta ka sngi. Uta u nongthoh bad dei ruh u nongïalam uba kyrteng u Bor Tangi. Haba u la ïohi shibun u paidbah bad shipai ki don, u la mih, u syiem u la ai shi thap bad u ong, u ong, me long uei me nud ban kren ïa nga kumto, ha? U Bor Tangi um pyneh namar u tip ba u syiem u sa ïap hangta hi ka khyllipmat hi. U syiem u la shoh la tad ïa u bad u la tlaiñ da ka waitlam. U Bor Tangi u la pynlait. U syiem u la ïohi ba u tbit bha ban pynlait, u ong, o, me tbit bha mo? Hooid, kumba me ong. U la jubab. U syiem u leh da kawei pat ka buit bad u la ïoh ban pam shiwait na budlum u Bor Tangi. U la pyrta eh, attack! Baroh ki paidbah ki la sei ïa ka wait ki sdi bad ïakhun ïa ki shipai nongbud u syiem. U syiem u la lyngngoh ngaiñ. Katba u syiem u dang peit lyngngoh, hangta hangta u Bor Tangi u la ai shidung na tyrpeng u syiem bad pei lyngba shaduk u klong snam u syiem. Bad u syiem u la ïap ha shen. Ki la kem bad la pynïap ïa ki shipai nongbud u syiem bad ki la thung syiem ïa u Bor Tangi. Haba u Sudor syiem u tip ba u Em Bor syiem u la shah pynïap, u la sngewsih bad u la hiar thma ïa u Bor Tangi. Haba u Bor Tangi u la ïohi na jngai ïa u syiem bad shi kynhun bah ki shipai jong u, u la sheptieng bad la bisa jingmut. Mano utai, balei u wan shane? Na kaei ka daw? La kylli u Bor Tangi. La ïathuh ba dei u para u syiem Em Bor, u dei u syiem Sudor uba la jop thma shisien. Kumta u la sheptieng shuh shuh haba u tip ba lei lei u para jong u syiem Em Bor, khamtam lei lei u tip ba u syiem u ïeit ïa u Em Bor. Katba u Sudor u dang wan bad pynstet la ki kulai, u Bor Tangi u la phah put ïa ka turoi sangeh thma. Bad u la pyrta bad u ong, ngim kwah ban ïaleh pyrshah ïa phi ko syiem bakhraw bad ba don nam. U Sudor u la sangeh bad la ïakynduh para marwei para syiem. U Sudor u ong, balei me pynïap ïa u Em Bor? Leh aïu? Bor Tangi u la ïathuh shaphang u syiem. U Sudor u ong, nga tip ïa kata. Balei pat me pynïap ïa u hynmen jong nga ruh? Nga ruh ngan ym pynlait ïa me, lashai ngan ïaleh bad me. U Bor Tangi u la pynmap ïa u Sudor. U Sudor u ong, phi la leh bakla te, mano kein ban map ïa phi? Bad u Sudor u la leit sha la ka kynhun, bad u Bor Tangi ruh u la leit sha la jingsiem da ka jingsngewsih bad da ka mynsiem sngewkhia. U Bor Tangi um nang ïohthiah, um nang dem shuh baroh shi miet. U la bisa jingmut bad sngew sheptieng. Ynda la dei ka por hiar thma bad ki put ïa ka turoi sdang thma, baroh ki shipai bad u Bor Tangi hap ïuh bad sheptieng. Bad ki kynhun jong u Sudor ki long shisha kum ki kynhun ba sa jop thma. La pynher syrngiew ïa u Bor Tangi bad ki kynhun jong u. Khamtam ba ki bun saw shah bad ki jingïakhun ki neh haduh ka nohphai sngi. U Sudor u la jop bad la ïoh kem ïa u Bor Tangi bad la phasi ïap ïa u ha khmat u paidbah. Ka hima jong u ka la nang ïar nang ïar bad ka nam jong u ka la par kylleng bad u la pawnam kum u kpa jong u hi. La kut. Ka jingsneng, kynmaw bad sumar bha ïa lade ba phin ym leh bakla. Pyrthei mynta shisien ba la bakla te la bakla. Kam myntoi ban babe. Ki sngi mynta ki tang ki jingwad dong, wad daw suda. Ki dap da ki mynsiem sniew, mynsiem ibei, mynsiem haram bad kiwei kiwei de. Sumar bha ïa lade. Khublei. Wat klet ban like bad subscribe bad comment ïa kane ka channel. Khublei ïa ka jingkhmih jong phi.